men ki bahiyang ki basam bat danru ki batlep namar bakimna ban pediang ya ke ega belajar baro andai para kor ba ie kakur khas tiau ka yeng hang ni kawan haringkat ban snolem henry kamdai tangkata ke eksekutif badi bat u presiden rangba jongi nila shim bat nila lum ya ka komiti ban ya perhat ya ka ni ka kam kabawan ja ha ka yeng kasam ka jongi ni ong bamdai bangi wan tang ban snolem henry ngin yeng ringkat bat ka yeng ban kershan ban lebut hado ban ni ai yaki evidence hapo ka kuat ngin yeng teli ban kershan ya yeng la dodon kam ban pelot ya ka pisa na ka benta ban ai ya ka hok na ka benta ka ni ka kun na ka benta ka persa ka jongi kum ka kur ngin yeng teli ban nginum sya ya ka bakum kini ki jingja makin wan ban jia biang haki yeng kasam ka jongi ka pat ka donot ka thang ka min sim baka priu ka barang ya im kan syaot ka chau ka snam bat kumbang ya snow baka persyang ya ka ban ya khun ya ka jing im hadu ban apa ya po hospital ka pat yu tau rendang bat ka set ya ka snam hendrai namar ka jing telot jong ka met ndala po ya po hospital kamna syu ban kershan ya ladi bat ka poi ka ba ki doktor ki haban ong bakalat kot man sim para sama ba i habang ya sharum sedang ayo i ya ki uniform ki ba pipong ki ba ringkat ba kini ka samla bila yang ha ki rensan ki ba per ban yalap ling ba ki jing rai kani ka di kesngi ka ba kaddo ba fen yo i ya ilet rnailen namar ba i ilalet chakmat yangi kani ka di kesngi ka ba kaddo ya ki bahayeng ki basam ya ki hinman ki para yakin kiba ki lesi ki kun persa ki bakhat medo yai kani ketika sngi ka bakhat do bangin kuble yai rei kum ka yeng ngadon tang kum ni banong let lanet dodo nai len ya chakmat let sok chakmat ka khet ka jong uble wat kertiang dien chakaman bat chakatiang wat sanot yenoru ublei ulapan kre ka jaka na ka bata jongpi hilek ya ka ban yeshem batu batang ka wailet ngakwa ban penkan mau yefi fila pendap ya baro ka ba pidi ban pendap fila yalap yo jesu haga jing em ka ba lingkot bat kata kanuksa ka ba kan penkan mau ya ka yang kasam bangin yang teli bat pi tang ka wailet let sok